Hagashpo Tarik Kalalangkon, Office of Deputy Commissioner but District Sports Office DSO Southwest Khasi Hills District, Lembat Kamaukarwat District Sports Association MTSA, Kilai Kublai Kitbok Kit Riang Ye Kirang Bigit Hele Akai Hag 6 Miglai Games Arjar Arpasan, Kiban Mi Kamat Iknika District Hagajingle Akai Repair, Kiban Salong Hawaii Jer West Janta Hills District. Ya kajinge langkit bokit wiang lepelong hamadan artificial turf MTSA nonglang mau kerwat ha kajinge donlang uba S Marwen Block Development Officer Rani Korsin Adi Block Kumukongsan uba di Singkong District Sports Officer kinongkit kam jingki association repair lembak kirang bagi thayele kai nakani ke district kidon arsma riu prangut ki samla ki ban shimenta hagi khat riu tri ki jingele kai bakan thup ya ka archery, arm wrestling, athletics, badminton, basketball, cycling, football, karate, kho-kho, muay thai, softball, climbing, swimming, table tennis, wushu, volleyball, but weightlifting. You don't need coach. Arm wrestling. Athletic. Iwi belai push kini ka program ka belai penbaik kerki di kumu district sports officer lingkat bat ka district administration kumjuru bat kini ki associations ki prepare ki ban lek ki shimenta sya kini ka Meghalaya Games ka ban long sya po juai di bat ka discipline jong ka swimming bat ka golf ka thai ka long po shlong di nakaliang ka jonga ngapin yang subha ya i video jong ina pora ni kor ba marweng di kumjuru ya i ba YG lingdo i balong i working president jong MDSE ba haka jong ka poru ngatrai banlet kumu chief dimission jong ka Southwest Khasi Hills district team na mata ka Meghalaya Games di kumjuru ngapin yang subhaya bro kini ki president bat ki secretary bat ki nongket kam jong baro kini ki asyen ki prepare ki bandet ya shimenta hakate ka jingele kai hapo juai di ngasong komen ba nakaliang ka jongi ngilayo bangin ya don kata ka jinge trilang bat kini ki sports association prepare bangin ya prepare ya kata ka team di hakakat santerik jong u January kata ngasrai kan sedang no ka jingele kai jong ka football mo ki elimination match kin sedang no takadaw ngilay kot kerki no bangin don ya kani ka sending off di sisangi kwa hi bikin jodan lang baro ndai namar baga football team kan leg no tinggal ikot kerki di nakaliang ka jungi pada kum ga district sports office bat ga district administration ru ngila shu ya ai kum ka uniform kum ki jersey kum ki t-shirts na benta ki sporting discipline ki prepare ki ban leg syakani ka jingila kai di nakaliang ka junga ngamkwa ban penjrong than ni jingkren dengan skwa ban priang ya PV gini members ki bedon di napok district administration di kumjuru ya ki players ki ban le shimenta di nakaliang kajonga ngashpa ban kitbok kiduyang ya pi baro ki footballers ki ban sedang no ka game ngatrai na do khat santrik sheneng ba pinya le akai ba pinya ra ya ka discipline mo mod num kenma ba pile chite pi represent yang Southwest Khasi Hills pim represent ni lede mo te ka ege ba pile ru kan pau bat kiwei ki le se pinda don kajing bakla hang ni hang tai ru ki la ban kenok ti om ya phi marwei henry ya ka district brockway tes ngobha ban long ki ba ba pej benya ya kurkom yeng kumjuru kan kom ile kai ka jung phi mo tena kalian ka juga ngasih